on dalawan ha social media ngala yo ki keteng baper ki ladan ki ba ong kamuin ki dan ba ong ka shri temen ki dan ba ong ka bi sanker nang ta de menta ba dengan percaya phi ba ngadai sa ipiat di tai piat pan idei iba on tai phi namar baro khat phin da bam jing bam ro phim la ban bam ja phim la ban bang ki jing ta khlem piat ti kata kat dei kat jing mut jong ka jing wan jong a hang ne la dang ka khlem ka jing wan ka jong a hang ne mut ka jing im jong phi ka long marau baro shirta ka dei kata ka jing long marau jong ka jing im ka jong aru hakini kin ru phos nem tin rei nang ni shakhmat pan ngin laj no na kita ki jing long marau na bangawan mga hang ne kum upiat tiu tau piat ubah ka ne ka jing pendon kam jonga ya ka jing im jonga kum upiat pan ka dei ba ngami hakini kiren san ki baya dei bat kata kajat kemi ru ngalami kum upiat wang la keren dot habang keren ya kajat kemi kemut ka kentup ya paro kata kajat ben riu jongi ka jalla ha ri khasi janti ka jongi jenang tapan ngala keren pan sah kita ki mat rekam jong kinong mi khmat ru kata ru ngalalong ipiat namar bang habban keren babun bah ki brio ki ong bait ba pheni le yu kat li ai le yu kat ka vot haba kat sarkar kam le ai yangi ya phi berus pa te ho chen ki ong kuta tika tika ta ka bang wan ha kum upiat ru ha kita ki mat jong kita ki kam ki ya de ka sarkar bat ki pa nang tapan ngawan shushu kum upiat ru ha kata ka ya de bat kita ki jing ai kam ai jam kamu ha kata ki kam ki baya dei kita ki tourist taksi ru ngalami kumupian ha ka baya dei kita ki engineers ki bom yo ya ki kam ki jam ru ngala habat keren kumupian nang ta ha ka baya dei kita ki samla ki baya pas bi e daka pau hajar ki mi okam hang tarong ngala kalapian nama ngahap ban keren do ya kita baro bat ka baya dei hadu ki nong rab kata ru ngahap ban keren namar ba kajing kiudor kamar kamata bat kata kajing longkar jat benrio kejongi kaba ngilami ngidang ngiwan naka jella ka baruspa henry nang duk pa dikade kata ka bang hapan wan kum upiat ha ka baya dei bat ki khaput ru namar ba ki khaput ki du e kata kajing rap kajing reng kajongki ki du e kita ki jaka ki puta ki jongki di hang tarong hapan mi bat nang tapan bat ka baya dei bat ka lumpong deng ru kadai ka bang hapan mi namar ba kita ki ken hun sang bahalang ngahaban mi na kabanta kita ki sang bahalang ru kum upiat namar ba kita ki sang bahalang sya ai ki don kita ki baju mi barabor ha kita ki baper ki kam ki ba ya kendu ki jing ki samla henry on dala poi kat katu ka jing pom ya ki dieng ha ka lumpong teng don ba mi ki dei tang ki GTF kita ki samla ki bala sya tangan na bentak kata ka riba i jongi bat khadu pade menta kadei ka ba ngawan hakane kamat kum upiat hakabaya dei ka mat jong ki khaput kabaya dei bat ka sora kabaya dei bat ka lumpong deng kadei ka ju kata ka bangalong kum upiat hakane ka yam hydro project dikata kadei ka ba kadei ka ju kamat kadei tang kata ka wei kamat jong ka yam kabala kata lut ya baro ka jella ka jongi tibat kadai kata ka ba dei bangalalong piat habaro ka kikam henry kadai batang nakamat jong ka yam ka kata lut ya ka jella ka jongi ba naka boarding ba kadang dei ka jong ka asam ngimla bangin wan ra ki karkhana ki jongi bangin ai kam ai jam ya kita ki engineer ki jongi ki bun ki bala trai shabar kadai kata pat ka ba nakata ka mat jong kata ka MCCL ru kadai ka ba kalak pendu hi ka sarkar namar ba kamla ban repair ya kaduk MCCL namar ba kadang dei ka jong ka asam ka balatei ka asam ba shisin ba kampat siu ya ka project
jong ka hydel project jong umyam kamut ba kamla bakan repair omla ketuka maintenance ya ketuka MCCL omla banthit bujeli la dadu ki machine ru namar bakadang dei ke jong ka asam ba kim pat sio ya kata ka hydel project tibat ka dikeju kata kamat ke jong ka kaput ru kat bompat siu ya ka hydel project jong umyam on numpat yo uput usam kasor kar pereng kan numpat la banon ai uput usam kamut ba kani ka jela jongi ni long trai tang ya kani ka khando ka siap la jong kabakat kum ki patah kat kum ki dulir kamut mangarung along trai tang ini yang la jong nampak la ban long trai ya kani kasurok kadang dei ka jong ka asam namar ba laong haka jing tho haka taka jing ai jing bit kita ka sarkar pereng bakat ba padep siu ya ka umyam project ka hydel project jong umyam on numpat ai uput usam kamut babaro uput usam jong Meghalaya udang hap syaka asam lada don menu-menu ban komen halor kata kamut ba kadei ke ta ka mat ka ba nginde athir hakmat kipriu jong ka sarkar kamtam kinong mi khmat kibat mi khmat na banta jongi bangkin keren ya kata kajing jong kajela ka jongi ha ka baya dei bat kata ka hydel project jong ka umyam